ka KSU Jaiñtia District Unit kala Pynlong ya Rynsan tainya ni ka panel discussion ha kalai potri ujulio a district library jawai ban ya kran Halor ka Synshar Shnong ban Elaka jong ka JHADC ka ba tip kum ka Jaiñtia Hills Autonomous District Establishment of Elaka Village Election Appointment Powers Function and Jurisdiction of the Dolai Sarda wa he Shnong Bill Arzakatsan kaji timu jong ka sang KSU ban Pynlong ya ka negaran sai tainya kalong kum sibanta ba ki pai ba jong kari lum Jaiñtia ba kinyo sno ya ka jing pensai na ki riu shampang ni ki panelis halo ka bel ba apa jaga JHADC ba ru ban yo ya kalat ban kri jing kili naki ki panelis ki kuntup inong ilam ka lain persya ka JHADC uma marki mule uba Fabian Lingdo ex chairman ka KHADC uba Harman Nongrum ex registrar Meghalaya High Court uba Morningstar Sumer ba uba MH Dakar aba pampawe kan ni ka bel ki panelis ki lakno ba kan ni ka bel ka dan jing tolot nama ka jing le kerki ban menjur dia ka ki MDC da ba kado ba ka wai na ka daw jong ka jing tolot kan ni ka bel ka long ba kam sim lakdo ba ki Shnong ne ki wa he ki dan ya ka bor ban bishar kumale naduk menchua ka jing bishar Shnong ne ka village code ha ka jong ka po ka kan thoru ba ka village administration bill jong ka KHADC ka bal ai bor yo clear no Synshar ya ka dor bor Shnong dekat pengamte kini bo ke jengma ko kru ya riu ke jat bru yok i yeman mesti ko kawi kini ki wana bar ki wan chok chnong chaini wai em kat tu kan ni le ki wituan ki jat bru tribal ki em ha ni gari ga muluk yi kini le dauman ki indigenous tribe te bo ko ya jengma ko kru hawa ha village administration bill yang ka khat ka batai chi go we indigenous tribe kat wa ka khat wan em batai go yi le te ni the stress bhai ha council mem le go yi le tega ni man ko jingma ko kru hado katte ya pri wa jai bru yong i te deb ni te bun gi le ki wada gi suggestion re ko em kam chu ni te to kani ong gi ga district council kat kam ga section wa le phawi ga yong pi ong pi dam chna elaka be te hagi ni gi elaka me em mention pi wa ki Shnong lani ki tu ki kintai ki wada chok da sa ni ki kha ni ba da em ga provision ga wala da em a phau yung chanin dam chna chno ka man ka tai hamu kep em so san phau yung ki ne peli gi wacham la da ja wa ya ki ni ka kam ga ni an hap na wa pen man ya ki gam ga chno recognize ya ki gam ga chno de de ni te chumun dur chi ki tai ki than mu yung ya chong ki kin tai a phau yung chi thao de ni te dawa Elaka ki ho hi mo Elaka ya ki hawa kat kam ga traditional practice ga yung ila ne ga custom ga yung i miu Elaka la ne miu Shnong i thao ya ki bom to ki tre muluk kam ti ki woro mut ki jing jingmut ki we chaga district council then tip on ne nui daw ka district council kam em chin khia ba ki gi woro na lo ro yo lat ko u put biang ya special session ha ki nai woro dep ne ben ta pun pha ya ki bil de ha ipenta jong ka ni ka issue ha ka bede pat ka bill jong ka Khasi Hills District Council ba kalapoi hadu ka politics number ba ya ka section 5 subsection 8 and 16 of section 5 jongka Khasi Hills Autonomous District Council bill labu ki kandon ha ka bede pat ki khlaja henry nda haba la de penkalan no ya kata kabor jongka arpa for District Council lawan no de kawega political party they had at the kapor ki weng ye kita ki section subsection 8 but 16 jongka section 5 kabade but kajing ailat ye ki khalaja de ngiyo i belen wala dam tan kam banda batai baga jingthu kalong ban pensilur hapala wengno kita ka restriction kamur babla pensilur yaki khlajai bakin nang yeroi ya parang ni but kalaru ban longka vote bank ya ka party kapala wengno ya kita ki kendon
jing perking dengan try hamniru kan yasriem hakajuka kan yasriem hakajuka bentar kan yasriem hakajuka jing sandur jong kita ki majority ban pas ya kabil bat ka jing khore jong ki ka kren bat ka pensotho yang ibar ba kaditang kajingle kum unyang komo kum ka jat benriu ka bangidon sibon kijing yutung kho kijing jia kala don ru kijing jia history jung ka jat benriu ka jung yim dai ban klet e kata ba ka jat benriu ka kat arliang siwa bangin long kum ni kum bangin long ngam kwa ban kren kalong ka bajrong ngangai katu ka dingon na fi fis nguthu e kata tinga don ban ong tang kat ni ladang idai ban ti ladang idai ban kren ladang idai ban pai sekamenta yim dai ban klet tu e ka bajia ye ka menor namar ba ki rustat ki ong he who refuses to learn from history is up or is bound to repeat or is forced to repeat its mistakes utau bakan tai ban shahi kai ki jingjia jong ka menor klem artatien unyai le ki ju ki jing bakla ka jai beru jingi kala ya lenti lan ba si bon ba ki jing tenju pat ki jingjia ki ni kindian senam kamlong shu ko ber singa ni ki jai beru ki jongi but ha ki jiu i ki jonga ngai i ba ki jai beru ta don ha crossroad but menta kum ka jai beru habang idon kum ha ga ka khap but yeng hakata ka bakum kata ka in such a time as this idai ban pe shadin bat shakmat idai ban pai shadiang bat shamon idai ban ngotho bat idai ban tip idai ban wan hamnong ila bakla kalenti ka bangila juyat baru kata bat nang ne shakmat kumno nginjam bat shanu nginjam nama lada tang bakla nang ni kala kamu kamsni hisyu kamang jia ya